Presiden Barim ke New Trap Youth Council ubah Robert John Karjarin minta kesengi oleh tu bahadin bula syong thai no nak jing syakri ya kejat menriu ling ba keseng bahalang ula rai benrung no pat ban ai jing syakri ya kejat menriu ling ba ki kam seng san perthai habai kren skilat pathai kubor ubah Robert oleh tu ba kumba ula let ban penyes no siki seng bahalang kata ke KSU baru ke HYC Kathong ne commission jong u ka debet ban ai jing syakri nak bentak kejat benriu bat ongru bakarai benrung syaka sain perthai kadai bandang yai beteng ya kena kekam haba keli ule thu bolo terwa se kenhun sen rob lang ka UDP bat HSPDP haka Regional Democratic Alliance RDA ke baun long kumu kertong yamon lang kini ar teli ki parti ki balarem bat ki balayo ke jingsyania no pat ba haki election MP ke Manlong House number 1 haba keli ula jubab bayam menta empat layatu laun rung syaka UDP nek HSPDP Henry bentip hai kini singi banwan Lisbon kumbang ong ba nadung ba ngapan sno iladin bagi kenhun sing palang adon takawi ka jengmut berkata ka jengmut kolong hakaban ya kun nakam ta banyada ya kari ba ka jep riu ka jongi persya ya kinong sun ki banabar berkumju ru banapo jongka adon ya ka jing krang ba jing angnut ya kaban benek pensa ya ki mat ya ka thamai ya ka jinglong kerpang jong ka jap ru jong ni bat kum ju ru pan kentiu ya ka jela bat ya ka buri ne utrep ka jong ya ki liang baro da kata ka jing angnut da kata ka jing thrang kala benlong nga ban ne ha ka kunhun sang bahalang la jandap arpus nemi da khen nadu arja khatsan banga penisno la di syakan hun sang balang alu menta la jandap arpus nemi nga lale lai bor barit hai jingla jonga benno senyang syaka jep riu bat syaka jalahi borok koi lembaka sen balang bat ngas thu biang biang pat bagi dang don shibun pat dimat ki jura ya ki ba ngim semlala si ban urlong hakan ni ka kenti hari kum ka jep riu pat ni don kam ban yo ya gini jing ada ka jing don kam ban ya da ya ka jep riu da ka analyze permit ka jing don kam ban ya da ya ka khendau ka siap yo put usam jong jala ka jongi ka jing kentiu ya tin khasi ha karnet ka bopra bat koi koi kimat ki jura ki ba dang don kam sisa kum ka jep riu ka jongi ni don kam ban ni don kam ban wat ya kita ki lat gelenti kumno ban ban urlong ya ka ti pi so thu biang biang ka wei na ki lat gelenti ka long ba kumno ngi de ban ban bor ya ka sarkar India bat ya ka sarkar India bahkan ai hangi ya kita ki jing dawa ki jongi ya kita ki lat ki jongi bat ha kini ki snap ki baladep nyem nom la ban len ba ki ta ki nomi khmat ya ka jep riu ni utrep ka jongi bat ya ka buri ni utrep bat ya ka jala ya kim semlala ya ka ban urlong ya kita kimat ki jura di kum rangba obadan ya kata kun jong buri ni utrep ya ka banga thrang sisa ban yoi ba ka jep riu ka jongi kandan ha padeng kata ka jingada ka babiang ngindan ha padeng jeng ta ka jingkiu irat haki liang baro ngalarai ya ka ban ya snokti lani ban simmat ha ka sanyi masima bat ngangets kemba lengba ka sanyi masima gilala singin la ya ka ban beteng ya ka ni ka mission ka baladan ha ka musim bat ngangets kemba ka buri no trep bat ka jep riu no trep kan ai ya ka ti ka mon ka ti ka dia ha ka bangin la ya ka ban pulong ya kini kimat ki jura ki ba ka jep riu ka jongi bat ka jela kala angnut la slam slam ya mungkin kalau don ha ka jingmut kalau don ha ka jengmut ka jonga ba kumba POE menta ba POE ka LP ru ka sakut apo ka sarkar India ban pen scam don yo pu sam ni nomla ban len ba ni hab ban don kam ya ka jing pen bej ya ka North East Organization Act bat ya ka schedule ka jing dawa ban penrung ya ketin kasih ha karnet ka bopra ka jing dawa namta ban wanra ya ki roy ki par akilian baro kum ga jala ka jongi idon kam shibun na ka sarkar India ti hoj kaladon ha ka jingmut bangan terwa ya ladi ban ngan ya kun ya ka MP election ban ngangit scam ba
lada ki nong yalam jong ki seng riulum ki ibit nga alalong well prepare mentally ya ka bani kun ya ka deka election haka jingim ga jonga nganom la banlen ba ka don kata ka jing trang ka don kata ka jing angnut bat kata ka ideologi jonga simet hi nga kham sno sia ki regional party di bat habang ya perkhat nam ta ki regional party ngi nom la banlen ba ka UDP bat ka SPP ki dei ki wei ne ki seng riulum ki bala slam ba bat ki bala yo ru ya kata ka jing ya ka jing shania bat ki bala no ru lau jong usenyang uben hei sia ka sensar khadar ha ka beriu nyo trep bat sia ka jalahi ma hi borok wei ga jing tu hi ga jonga ya mentahi kalong ba terwai ladir ban ya khun na ka adi bat katapat kumbang ong hi ba ka syong ha ka jing ibet ka syong ha ka jing ya suthu jemut lang bat ki nong yalam tenrei lada ha kanu kanu dur kumbang ong hi ba ka usenyang uben hei jonga nang ne sakmat hi syakari ba ka jabreu kat balai ngano lum ba ka sanhima sen UMP kadi kawai naki lat kelenti bangin no senyang syaka jabreu kadi kawai naki kabuba ya kabangin la ya kabantei ya kari ba ka jabreu jongi den reina lor kata bat kum ka kanhun sanhima sima kinang don sai kuwi pat ki lat kelenti ya kaban no senyang syaka ri ba ka jabreu di kabadeng kaba kongsan kamdei kata ka jing ya khun ne jing bom khun kaba kongsan kalong mangin beteng ya kata ka mission ya kabang iladon ya kaban no ya tau senyang ban hei syakari ba ka jep benreu ba syaka jela leng ba ka sanhima sima ngopi ba kaladon ka jing perkhat yes yai ap haki kindiat pot bisa yo ban penting